Ka surok PMGSY na Sangriang sha Diengsiang, ka jaka jngohkai ïa ka dewlynnong Nongkhnum ba ithiang bad ba itynnad ha West Khasi Hills, ka la jot rathai bad ka la pynsohsat ym tang ïa ki nongwan shangkai pyrthei, hynrei wat ïa ki trai shnong na katei ka thaiñ kiba ïaid man ka sngi ban beh sha la ki kam ki jam. Ki nongïalam ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Greater Nongkhnum Circle, ha ka 4 tarik Lber ki la ïakynduh ïa u Executive Engineer PWD Road Nongstoiñ ban kyrpad bad dawa ban pynbha noh ïa kane ka surok. La kyrpad ruh ban pynïoh surok sa kumba 3 kilometer na ka shnong Sangriang ban poi sha ka kshaid Langshiang bad ka kshaid Weispie. Ki nongïalam kane ka seng ki la kyrpad ruh ïa ki bor jong ka PWD ban pynbha noh ïa ka surok kaba la rim bha na Nongkhlaw sha Byrki, kaba jlan kumba 8 kilometer eiei. Kane ka surok ka la don mynta la 40 snem tam, kaba pynïasoh ïa ka West Khasi Hills bad ka South West Khasi Hills, lyngba bun tylli ki shnong ha kine ki ar tylli ki district. Kane ka surok ka la jot haduh katta katta namar la bun bun snem ym shym la maramot ïa ka. FKJGP Greater Nongkhnum Circle. Mynta ka sngi la wan ban ïakynduh ïa u Executive Engineer jong ka PWD ha kaba ïadei bad ka surok na jong ka Diengsiang, kaba dei na ka surok Sangriang sha Nongkhnum. Namar kane ka surok ka dei ka surok kaba donkam tam ha kaba ïadei bad ym tang jong ki nongshong shnong, hynrei khamtam ki paidbah kiba wan ban peitkai ïa ka jingitynnad jong ka dewlynnong Nongkhnum, kiba na poh ka ki district bapher bapher jong ka Meghalaya, bad ruh kiba na shabar jylla bad wat na shabar jong ki ri jong ka pyrthei ruh ki ïa wan ban peitkai ïa kane ka dewlynnong Nongkhnum. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ngi ïohi ba kane ka surok ka jingjot kaba la palat, ka jingsniew jong kane ka surok. Bad la don ka jingsiang rong naduh mynshuwa, hynrei ngi ïohi ba mynta ka la sniew. Te ngi kyrpad, ngi la kyrpad ïa u engineer ba la kumno kumno ba un pynbha ïa katei ka surok. Namar ka long ka jinglehrain khamtam ïa ngi ka dong ka thaiñ, ba haba ki wan ki briew ki ban shabar, ka long ka jinglehrain ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ruh ka long ka jinglehrain ïa u ruh bad ïa ka sorkar Meghalaya jong ngi ruh. Bad ruh ngi la ïoh ruh ban ïa kren ban ai jingthoh ha kaba ïadei bad ka surok kaba na Sangriang sha Langshiang, kaba dei ki ar tylli ki kshaid kiba itynnad ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka kshaid Langshiang bad ka kshaid Weispie. Te ngi ïohi bad ngi shem ba ha kine ki jaka ruh kiba dei ki jaka jngohkai pyrthei, ngi ïohi ba kiba bun ki briew ki wan ban peitkai ïa kine ki ar tylli ki kshaid. Hynrei kaba i sngewsih ka long ba wat tang ki lynti ruh ym pat don, ki surok kiba biang ngim pat ïoh. Te kumta ngi la kyntu jur la kumno kumno ïa ka sorkar ba ka dei ban thaw ki lad ki lynti ban pynbha, ban pynpoi ïa ki surok ha kitei ki ar tylli ki jaka, khnang ba ka long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong bad ki nongjngohkai pyrthei, bad ruh ka long ka burom ïa ka sorkar Meghalaya lada ngi ïoh ïa ki surok kiba biang. Bad kine ki ar tylli ki kshaid, ka jingjngai la kumno kumno 3 kilometer tam ne duna ngi shu antad na ka shnong Sangriang haduh kine ki ar tylli ki jaka jngohkai.